let nong ba jing wen ka kiu ha long ki lum ru bat ki them I kublay Christmas basok bakamen pi baro haga kerteng Jesus Christ. Ngakermen baki donut jong pi baro kidap daga jingkemen baka jing songo bat ka jing sngoten nat kum hagi ni sngi ki badai ka ayom Christmas. Ublay upen benan nengkong yaga khubor balakha yaw Jesus hagi nong ablang brot halom. Ka jirwai ki pajba angel kapen kemen kapen kende bat kapen ki yakin nong ablang brot ban late nalum sa Bethlehem ban lei pej yaw tau khunlung uba phalla kadak bala ai ki kalong ba khunlung bala sop daki jain sop uthia haga sing oi hasemrat lan hasem kulai de haying la khamsuk bakin lei wat namar kin lei pej yaga sing oi kat haga badon khunlung ude uta unong penem ani ka jing start ublay kila shem thik kumta kilai pai pat shalom daga jingkemen ke bakrau ngiru lada ngidap daga jingkemen ke bakrau kalong namar bangila shem ya u jisu haganonur ke jongi kaktin ublay ka ong naba ublay ula it kata ya ka pertay kat baula aitino ya u khon balak hamarway bau e baro ubangay ya u on jatsyo henreun yo ka jing bom jukut ke gospel yonis kalnong ka balay ka dekot ka bakan riu namar bau blay u ai ka jing ai jing u kalong ka bakodor tam ka Christmas ka de ka jing pen pau ya kata ka jing ba jong blay ya u khun ben riu henre dang don kambon ki bom shem la pdiang ya ka jing ai don art ligi daw ka bala ban long ba kim pdiang wei ki breu kim tip shapang ka jing ai ki tip ka jing ai ka long ka bakodor henre ki jid ban kantai ka nego khubor haga nego por an yale ya ka ban penshai pen sngoto kat bala bangin perkat ba haga bakut bangin pediang ya ka jing ai ke jong blay ka bakrautam yo alab badir no kapor klempep don shibon ki breu haga nego pertai ki ba wat ya ka jing shisha wat ha pedeng jongi ro ki bakren ya ka tin khasi nginget bagi tu ki ba wat la ki wat da shisha kin shem ki ne ki ba wat ki puson ba ki bishari ki ki jingjia ki ba jia ka jingim bat saudong ha ka ne ka perthai ka mariang khamtam shapang kita ki jing ong jongi ki kristan kita ki claims ki jongi shapang ka jingim shapang ka jingyap shapang ka jingdon ka beneng bat ka dujok bat ki wei ki bukum kita ki jingkren jongi kristan lese dege jing bom shai ye ki jingkli shapang jong ka jingim ka banang pen bon ye ki khon samlab banang bastat ha ka ne ka pateng ban pen yaso yela de bat ki to ki bom ngai blay kita ki atheist daga jing start breu nado hundai hado menta ampen empat shimna lap lane yo ya ka jubab ka pen hon ya ka mensim jong breu shapang ki ne ki jingkli ngade ngade ka balay nga don hang ne jia ayu hadin ka jingyap bat ki wai ki bukum kita ki jingkali ngan ong biang da ka jing start breu ompat yo ka jubab ka ba pen hon ya ka mensim jong u breu ha ki jing dai bat ki ne ki jingkali ki ji hi kai ba bun jai da ki niam ki ba bon ha ka perthai kim shim la ai satia ka jing hon ka ba janai ya ki to ki ba wat ya ka jing shisha dang don shibon ki bakali kum upilat mendai ka ka jing shisha hagi wagi niam
Kaji hikai ka ba kongsan kalong ba ubriu udai ban wat ya ublay. Lada shem ya ta ublay lene kita ki blay. Le sen yo ka jubab ka biang halor kine ki jingkali jong ka jingim. Kumta ki niam ba bunjait ki poi sha ka wai ka ji hikai ba kongsan. Ba ka ta kalong ba u khon ben riu u baduna ba u bakala udan kam banda penshitom yalade banda penjenjar ya kan do kat kom ke jing pata ke jing hikainiam ba yo kumno tau blay on ske ubha ya kita ke jing le khanang bun ai ya ka jing shai ke jing hon ke jing tengen ha ka men sim ka baleng a bat ka ba pisa ha pedeng ke jing persang ka ba kum kata don ka por ba o real start philosopher uyo ya ka jing mot ka ba sngeu don long rim upashat jingmut da ka baong namar mangi ki briu ngilong ki batlot bat ki baduna ha ki liang baro ha ka jingim kalong ka bomla yangi bangin sngau thu yau blay don kam ba blay hi dalade ba un wan ya ka ban pensyai ya ka ban hikayangi ya ka lenti bat ya ka mon ka jingu ka jingkeli kalong hatu laju don mo ka jingjia kum kata bau blay dalade uwan ya kaban pensyai ban kedau ya ka lenti na kabenta jongi ukun benriu ubala sakma bat ubala ja lenti ki Kristan ki ong bangi don ka jubab ki ong bau blay ula pa ya ukun jongu hakasni Christmas kumba arhajar snemi emen shua ban le ya kata hatu la ban pensisha ya kata Mano ki babiang ki jemut ki jing perkat kin sngeu day ban bishar ban yet ban pensyong nia kat kum ka jing shisha objectively ya ka jing em jong jisu la ka day na em kum ba ki Kristan ki ong on ya lam jengmut hang ne ki kat to ka ne ki jing ja ban jurip la ka don na em ka jingmut la na ka don na em kita ki dakishin ki ba pen I ba u jisu ulong ubabit qualify ya kita kinia bahau lawan ublay dalade ban pensyai ya ukun benriu. Tongin bishar ya ka jingjia bau jisu ya kren berkenong Samaria. Kabala toh gospel Yones kalnong kabasaw kat kot kabanengkong ter. Kiji ya kren ki ya ter kumba ji ya kren para briu. Haba ya kundo. Andagi poi ka ji ya kren hakabenta kabade syapangkaniam kanong Samaria ka ong ngatip ba umesaya uwan ya ubaki koru Chris andala wan uta on batai syai hangi ya ki e baro at kot ka arfusan kane ka jisngu thu ba on don uta uba kham kraw uba kham halori o kun benriu uban wan ban batai ya ki e ka bangi don kam se phang ka jing im ka bakum kata ka don hapadeng ki jiu ka don hapadeng ki nong Samaria pada pedeng ki philosopher ki riu nang ki start ro de la ye thu ingi ba ka bakum kata ka jing khme klenti ka dan ru wat ha pedeng jungi ha kan ka nyam rim ka nyam kinya nyam kriam ndai ha kan ka ribe e ki jungi u jisu jubab ya ka nong Samaria ngalong uta u ba kren bat pa kat kot ba arpon riu ha ke kan tien uta u mesaya u ba pi ap khme lenti de manga Jisu ong yaka kalasyu ang den bat kamare wur sesnong banya thu yakata ka jingje ba phala ba ka yakren bat umesaya ale wan kloi pej una ubreu udene em umesaya udene em uta ubangi ap khme lanti banwan pensyai hau kun benriu yaki ki badon kam ha ka jing em ka ong sibon ba nasionong ki wan ban singap yau Jisu Kisngau to scam ba uday, convinced that he is the one. Kilas ngau bang palat ban yo mnyakren markhamat bat umesaya. Hado baki kerpat ba unsa sendon haka shnong jongki hasikar. Kat kum ka dustur jongki jiu kalong ka bombit watang ban yai lang ba ya ka shnong ki nong Samaria. Ban sa hasnong ki nong Samaria? Kabam la along. Kadai ka basang ya ki jiu. Reu Jisu le sa hakan ka shnong ha Samaria kasikar ban hapo
ke distrik Samaria. Psa hado Armit. Wow. Hang no punya kalat kum kata. Ki senran jong oro ki la lengok ngain. Ka jing pun kut jong ki nong Samaria kalong omsyo namar baya to kata ka briu ya ka jing shem bat u Mesaya. Henry kila yo sngeu delade kila yit kila bishar kila ngabha kila ngeu thu shai ba u de shisha uta u Mesaya. Hatong Jisu jubab ya ki jing keli jong ka nong Samaria. Hoi. U Jisu ya kendo kasin ka banangkong bat ka Henry latip lot ki baro syapang ka jing im ka jong ka. Tang bau tip Henry u ai jing hun ka jing suk ka jing kemen ha ka jing im jong ka leng ba ka jing yakren jong ka bat u. U Jisu ai yaka kata ka ka bakersoy siya ka jing im bom jekut. Ka negalong kumi ka kala season don back. Kabala siya kantay, siya pej ben, kabom don batre banyakan ya kana batka namalanyaw ka briu ka basniw ka bajak clear bat kabom don jingerman syu. Henry hangne une orang ba ujiu ula tre banyakan batka. Tang ba utre banyakan batka. Henry u ai jingerman u ai mensim bat u ai jing im yaka. Kale siya sinong da ka wepat ka briu ka pertasnong ka yatu bakala shem ya Mesaya. Unong pensyai ubala jubab ya jingkeli jongka sepang ka jingim. U jubab ya ka jingkeli ngadai ka ka shem pleng bangade ka khon ka jong blai. Ka bako dor hakmat jong u. U jubab ya ka jingkeli balai ngadon hangne. Ka shem baka jingim jongka ka baki brew hasinong ki ong. Ka bom don jimentoy syu. Ndreu Jisu ai jingshai. U ai ka jingim. Bat kaliyo ika ba dia tu para senong jongka sepangki ke ba kalamat kala shem menta kala shempat ya ka jing thmu jong blai ha ka jing im jongka uju bab ya ka jingkeli jia ayu hadin ka jing yap namaru ai ya ka ka bakursoy sya ka jing im bom jekut kampat julap uno briu ujiu lane unong Samaria uba penhun ya ka mensim jongka kum u Jisu. Datang ladawan u blehi uban pensyayo kun benriu ong ustad philosopher. Tang ladawan u blehi. Tang ladawan u blehi. Kata ka jing kmi lenti kala orlong ha u Jisu. U Jisu u day namar kata ka jing ai ka ba kodor tam jong blei ha ka singi Christmas. Kawan ra ka jing kemen ka ba kraw ha ka na ka sinong hasikar. Kepada ka benta jong ke Samaria. Habakumta, batno pinyanu jor, yakan ka jing ayu blay. Kabalong ukon balak hamar way jong u. La, banyanu jor, batno. Kas im Sheba, kawan jingo yaus im Solomon, ka ay jing ay, yaus im da kita ki musla, kita ki spices, baremdor, ki jing ubi, bat ki way. Us im Solomon ru u ai ke jing ai singubhai ka da kaksiar shibun bat ki way pat don kis im ki ba ai gift ki ba ai ke jing ai singubha ya ki kon sim na nei ki kon jong hima da ki ki ba kodor ba ki kon jong ki lele don ba ki ai da ket sim ru ki breu ki barius pa ki ai jing ai singubha da ki tiar ki tar ki brem dor ki kali bat ki way kum no ki jing ai wala ki long ki barem dor Kim long satia banun jor baka jing ai jong blai yau kon jong ha ka si Christmas ka wai ka jing per ka long kino ki jing ai ba ai ki breu dang don ki wai pat ki bala ban ai henre ka ba ai blai yau Jisu don shu bala ban ai kam tam ha ba perkat ya ka jing ta jong na ka jing ai ya ki tu ki ba pdiang ya ka na ka jing ai ha ba ngi ki breu ka ba ngi ai ka lam long ka ba ko dor ka no ka long tang sipor Henry ka ba blayu ayaw Jisu haksi Christmas. Kamantoy ka pertay baro away. Bat kam kot syo hado bandaway ka na ka pertay. Lapule mene. Bagi ba pediang ya ka na ka jing ay Christmas ublay. Laong bakin Joshua. Henry kin yo ka jing im bom jekot. Kamot ayu ka ne. De tang la da don ki balamat ya ka ne. Lese kan yarap yung ibagin sunguto. Kamot ayu kata ban yo. Ya ka jing im bom jekut.
hakan ko pon ban ra ko we ka nuksa daga bang ya pe chapang ka jing im jong we ubriu ubakateng Stephen ubala tho ha ka Bible ha ki kam apostol kal nong ka ban nyo Stephen umde apostol lane umde nong ya lam ubahakmat kum lengdo bat kum ta terter Nrai udah wai ni ke riu rangba ubala pdiang ya kana ka jing ai Christmas ke jong blai ungai how Jesus baru telut ya ka jing im jong ha Mesaya komu breu uba pule ubu syar bnia ya ke jing tho ba khoi baru ngai scam bau Jesus de Mesaya uba ki jeu ki ap khme lenti ya ka jing thulpa Moses menba ulaong Ublay pen mi na pedeng jong pi nong ya thu lapa ubakom mga ya pen sha skor. Deuteronomy kal nong bakhat pra kad khot ka bakhat san. Kum Moses kamut ayu uta uba ublay pa. Kum Moses. Habang ipe ya ka ka ba ublay lele ha Moses ublay ai ya ki hukum lang ba Moses. Nata Moses uyo kalat banyak keren baru blay kum lau jong paralok baru Moses upen im ya kajai ben riu ko bangi iba upen ya lembai ki ya kaduriau ka pasau yakin lai teli ki hukum bandon kata kajing ya keren ni khana ta akses baru blay bar kum ju ban pen im ya ki briu ngiyo i ublay ai tang hau Moses but how Jesus dai gaji yo i ya ki dai gaji shisha balapan scam hagi jemut jeng perkat Stephen ba Jisu dai uta balapan sle uta Mesaya nama ka jemut kektin Mesaya kamut balapan sle bat unong penem kum tau ngai baru priang yo Jisu ha ka jeng em jo kum no Stephen dak ba priang ni ka jeng ai ka ba kraw tam ko jong blai umat ya kata ka jeng em bom jekut lai tho ingin ka ktin ka jong blai nakajing bisini ban nakajing sya mudoi lamler la ring ya Stephen hakmat jong ka dorbar snong ka balong ru ka dorbar niam jong ki jiu ka Sanhedrin ban bishari ke jimudoi jong ki u Stephen ai ke jing kren ka bajrong ka ba shisha bar ka baki noyalam ka jai ben riu bar ki balong ru ki noyalam jong ka niam kemla ban len de onda Stephen upen i ba Jisu ude uta ubalawan balai thulpa Moses balai thulpa kin thulpa Henry uba mapi ke noyalam kaniam hakan dengan dorbar Sanhedrin ki ba sanar phna ba ki ba penyap yu den dau ong kum ta kim la sha ba kum ta lai thu tin ke jong blai bala ring yu sha ba jong dong ba bat ki la len them mau yu ha ka por ka ba kum kata blai diang ya Stephen shabneng blai ailat ya Stephen ban yo i ya ka ka ba phala ang hakmi ngayo i ya ki beneng balapli bad ya khon ubriu ba ora syang hakak ti ka mon ka jong blai ki kam apostol kanong ba nyaw khot ka san phon riu shaban kot man sim ang atrai wat theo ya ka ne ka pop haki gomta khlat Stephen bahak ubayo i ya ka buram ublai bad ya Jisu habneng Ngiyo i ya kane ka jing shem Stephen. Kane ka pensisha ba Jisu ulong ubasisha. Bat kane ka jing ai ka ba kodor hadu kata-kata ka ba ublay ula ai. Namar ngela pule ka tinjong blay ka ong ubangay hau unyo ka jing im bom jukut. Lapdiang yaw Stephen shabneng daw Jisu hi. Stephen uyo kajing im bom jukut. Tang mo henry baro ke bangai hau Jisu daga do nod baro. Kane kajing yo jing im bom jukut ka trekam. Namar la ay yau Jisu hakas ngi Christmas. Kenang buun long kata ka jing kenyapat halo jong ka dingpna ha kapor ka babyang ban pen im yau kun ben riu baro. Lada kata ro pimpat syai ba singap paralok ngane thui pi sai ka ne ka we ka jingjia ki reuniam ki walam ya ka we ka kente ba pli hau Jisu ubadang hikai ya ka tien ka jong blai ha temple ha ka we ka step ki ya thu ba katkum ka hukum Moses de ben len themau ya ka ne ka briu
kabala yo kem bakadang le ia kata ka kam klaim ki dawa ya ka jubab nau Jisu unle kumno kayeng khamaru Jisu bagi ap ya ka jubab jong u naga rai jong Jisu kin yo ro ban sngap bat lada kalong kumno ban kem daw yu lada menjur baru Moses un kuburi ka jeng them mau ya ka katakan pensngau bhai ki jiu henrei u persya ya ka ein sarkar haka juga por kumnon le ya ka khubor ba u yalap ba u wan ban pen em ki ba jot ki barem bat ban ai ka jeng kermen ya ki ba du jeng kermen bat ban map ya ki pop lada u pelai ya ka na ka jeng len them mau pat kamut u yale persya ya Moses ba yale persya ya ka hukum ke jong blai hadin bau Jisu perkat bahai kan rekam. Uyeng baru jubab kumne. Uta uba klempop hapdeng jong pi. To un lentem nengkong ya umau haka. Uta uba klempop hapdeng jong pi. To un lentem nengkong ya umau haka. Udem hapo bat uto haka kendo. Ong aktin ke jong blai. Haka juga poru aban yo sngau ya ka jenglan temau ya kata ka breu ka bapli lane ka jeng pen paiktin ke jongki ya kata ka jubab ke jengu henrai ka bau dang dem kita ki rangba ki ba walam ya ka kente shau Jisu ban temau ya ka namar anda habaki yo sngau ya ka tinu Jisu ki sngau kendu ong ka tin ke jong blai ki late no nang ta uwei hadin uwei pat da ka ba sedang na ki ba kham temen hado ki ba khado ha ka jubab u Jisu u klempen kenya ka hukum Moses ha ka jo ka por u iPad ka jingmut basisha jong ka hukum ka ba u blay u thmu kata ka long ba u blay u ai ka hukum ya u breu ba ondup tip ba onom la ban le ya ka tang da ka jing persyang bakan jabreu kasawa hagi skor jongki uta uba klempop hapdeng jongpi uta uba klempop hapdeng jongpi to un them nengkong ya umau haka uba bit dan uba qualify dei tang uba klempop haka jing im ka jong u kaktinu blai ya thu ba uba klempop haka pertai baro dei tang Jisu hi danu bala banjubab habau Jisu keli u aina pi uba penrem yang syapang kapop can any of you prove me guilty of sin gospel yonis kanong kapra kot kabasau pon reu kajing ai Christmas u blai day u Jisu uba khoi uba klempop kadau kalong bala pon yu na u mensim bakhoi bala khai u hagajing khoi haka si Christmas da ka Mary Tesoti la pensisha ong bau Jisu de kata ka jing ai ka ba godor tam jong blai andau Jisu yang ban pe ki nomudui ya ka na ka briu ki la pet yamrem lembat ka jing kendu ka ba krau u Jisu ong haka ngaru ngam penrem ya pa hilai bat wat le popshu ngaru ngam penrem ya pa tok hilai no bat to wat nom le popshu gospel yonis kana pra ka kot ka bakhat way ani ka jing ngau thiang ban yo ngau ya kita kiktin ngam penrem ya pa kham tam ha ka ni ka longkumi ka bala yo pat ya ka jing em jongka sasiwat nagadau u Jisu uyeng nakabenta jongka o haka kini kentin kilong kibathiang hado kata hagi wai kentin u Jisu ailat sashi sin ya kana ka briu ban im met bat mensim u ai mensim ya ka u kentu ya ka bahkan im ka jim ka ba job bat ka ba light na ka pop u Jisu ulong unong pen im jonga na ka pertai ne u Jisu long na pen em joga ne ka long kemiro met bat mensim ka to ko step kalong ko step ka ba bhatam ha ka jing em jong ka
lada day bala ai yau Jisu hakas ni Christmas kan jen dala du ya ka jing na ka jing pendep ya ka hukum daki brio ki ba klem long setia ki ba bet ban pentrikam ya ka hukum lentem mau paralok kinegi bang ya kren bat pi ki long ki ba shisha bandam ta jong pi ki para bangai dro tongin puson ya kinegi e na kinegi nuksa ki bang yo ha ka Bible chapang brio uba pdiang ya ka jing ai ba kodor tam jong blai ha ka si Christmas ka shai kedar ba ka don ka jing toy ban pdiang ya ka jing ai ka jong blai ka balong Jesus Christ kanong Samaria o Stefan bat ka nega kan tay ka baklim ki pdiang yaw Jisu bat ki yo jing mentoy balay pindang yang hapedeng ar jingmut ko ki paralok kala syai kedar bau Jisu uday ka jing temu kata ka plan ka jong blay ban kring ya pi pat syau ka pop bat ka jing bom ngai yaw Jisu ka pen ya khlat ya pi yanga ka pen ya khlat ya ngi ki breu nala ujong unong thau ublay ubala thau ya pi yanga ublay ubala thau yangi wan shala ujong kpa be I jong pi da ka bangai hau Jisu tangkum ta ka labiang pediang yang ana ka jing ai bakodor tam singap paralok ka ktien ka jong blay ka ong shu kumne henrai u blay open I shenai yala ka jong ka jing I shangi ha ka ba habangi dang long ki ba pop o Chris ulayap na ka banta jong I rom ka long ka basan ka khot ka ba pra ba sa ka to ka negit khot ha ka ne ka lanong ka ktien jong blay ka ong kumne henrai ka jing ai kam long kum ka jing rengkang nama lada ki babon ki yap na ka jing rengkang uweu breu ku tamu du Adam kat no tam ka jing ai da ka jing ai u Jesus Christ ka to syaki babon ka jing mi na ka jing le pop u Adam kam long banyanu jor ba ka jing ai jong blai namar ka pop ka yalam sya ka jing bishar bat ka jing penrem henrai ka jing ai ka to syaki ba le pop bat kawalam ka jing penksan namar da ka jing rengkang uweu breu ka jing yap ka sensyar hau kon benreu kat no tam kitu barok ki ba pediang ya ka jing ai jong blai bat ka jing ai jong ka hok kan sensyar ha ka jing long ba uweu breu u Jesus Christ rom kalnong ka basan kat khot ka ba khatsan do ka ba khat nyeu ka ne ka jing ai jong blai ha ka si Christmas ka dei u Jesus Christ kabawal lam ya ka jing pen kesan ya ka hok bat ka jing ha gitu ke bapdiang ya ka ne ka Christmas gift na ka ta ka daw ka Christmas ka de ka jing jia kabawal lam ya ka jing suk ka jing kemen ha ka pertai baro bat kalong kata ka jing ai ka ba godor tam ka ba ubleu la ai ha ka ne ka pertai ha ka jing pen kot kwa ban ong kumne pediang ya kana ka jing ai bakodor tam jong blai ya pi ngate ngala pediang ngalamat ngala shem bakalong ka basisha kumbau blai uang ublai ude ukpa jong pi ubahabneng ula thau ya pi hakador jong uhi u it hadu kata kata ya pi namar kata u ai ka ne ka jing ai ka bakodor tam kanlong ka jing bi bamla ban batai ban kan tat kat kane ka jing ai ka ba kodor daki billion ngot ki breu ha kalang sodong jong perthai kila pediang ya kana ka jing ai balai phipat ki bompat pediang balai phin kan tat ya kana ka jing ai haba pila tip ba pila ngau thu ba kana ka jing ai ka long ka ba kodor hadu kata beli ya ka donut ke jong pi pediang ya kana ka jing ai ong kopa ai ngu ye men dalam tangan ka jing ai nga pediang menta try Jisu nga pediang ye me wan ha ka donut ke jonga ha ka ne ka sngi lada pila ong yi te kan tinado ka donut ka Christmas menta snem ka long ka ba kodor tam happy ublay un ai yapi ya ke jingkur khu bau lakular kata ka de ka jing bom jukuti nabau blay ula it kata ka pertai kat bau la IT no yau kon bala kamar way bau baro o bangai hu
on judge you henry un yo ka jing em bam jikut ka Christmas ka de ka jing pen pau jong play ya ka jing it ka ba crowd tam na ka menta jong i khun ben riu da ka ba o ai ya o khun bala khamar way o Jesus Christ Christmas basuk bakmen ya pi baro ki paralok nong sngap bar kumjoro ki para bangai tonya duai au blai ku pa jing bah beneng ka nong dap da jing sungu ka ba kraw yu me ya ka ne ka jing it ka ba kraw tam ka bang ya kren na ka por ka ba mala pen pau ha ka si Christmas ongi ai ngo eme ko try bang na yo kalat ban yo sngeu ya ka ne ka khubor ka ba kraw tam ka khubor jong ka jing it ka ba kraw tam ka jo me ka ba dei shapang ka jing pha jo me yo Jesus o kon bala khamar way jo me shaka ne ka porte nga duai ko try ba man yo ban kren na ka banta jongi nga duai ko try ba man yo ya ka ban pli ka jimul ka jing por khat ka jongi kham tam nam ta ki paralok ki ba hado manta kempat pediang ya ka jing ai ka ba kodor tam kren na ka banta jongi ker khuing ya try how no snem ker khuing ya try ha ka shakri me da ka ba aingo na ka banta ka jing wan long breu jo me try jisu shaka ne ka porte ker khuingi hane ka singi ker khuingi hane ka por but ai boringi por bang wan baro bang pensubha ban em ban le tai ka mon ka jome ha ka tu jisu i pan ki ne baro but ha ka why not to ai ba ka jing ai e ka bada biang jisu Christ about try ka jing i ba ka jing blay uba ukpa lembo jis loba thiang pen shaj bor man se mo khoi no blay but an bor lai how way tong long lembran kat bangi way pi way but nam ta ki khoi badam shakri me hang ne ba ka lang sodong jong per thero menta bat halakata Amen and amen.
bà jing wen ca kiu hà long ki lum ru bat ki them ca Khubor jing suk jing men chu briu sawa thiang ba je Bethlehem ki walam jing men sim bas liang ya ki ba du kas ba ban she don jing em you bap liang ki ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang ba je ba thiang ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang ba je ba thiang ba je ba thiang Bethlehem Hakari ba itinat shaj ngai ka Khubor ba bhati phin shem ha jing ting shan kasta ba pher nai riu ba je ba thiang Bethlehem jai bin riu ba ro ki yak men lang ki ya ruai ki jing ruai an them tang shu kin mau jing sawa ba bam ki ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang ba je ba thiang ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang ba je ba thiang ba je ba thiang Bethlehem ki sawa ha lor ki lum ki them ki khat snow pa bin riu ba ro sha shin ngo tha nang ret Bethlehem yu kon long Jesu ban wan jo ju nam ba tha la karta sur so tin lat kin yai sa le sao dang per te kin so jin sa wa ki ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang ba je ba thiang ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang ba je ba thiang ba je ba thiang Bethlehem Kirwaya ka jing it ba kraw tam jing it ba nang job man kasi hot kirwai ka jing it ba ya lam ya per thei sha ding pna kalbri ki sawa ngau thiang ha lor ki shnong ngab halor ki lum bat ki them ki pen kot ki men sim bala mong ki ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang ba je ba thiang ba je ba thiang Bethlehem ba je ba thiang
Bethlehem Bethlehem Khi ba thiang